Ka FKGGP Mokorwa Circle hak si sajain ke lai mana jerap si kilong yeng ke bakham kerdu ke baha bakathan mokopet bat pelang kenci habakaran hakani ka singiu presiden ke FKGGP Southwest Kasils District uba ailat star jerwa ubalapan pau ka jingso kha ka bajur ban yos ngo ba hakum gini ke pol bun na kilong yeng ke kendu bun kcinge kumnu ban penap penbyang ya ka yeng sam kilong yeng ke bleyo jerap na ke FKGGP jong ka Mokorwa Circle kilong hakasnong pendeng mauli riutili kilong yeng pelang kenci mingi artli mau artli lum deu sau lightly plang jaut lightly badom tenrong sau tli kilong ye ban ai kublai kam kerpang ya ka FKGP ka Mokorwa Circle ka badon ya kene ka jing temu ka bapha ban kener ya ki jong ka jing la isen ai nak banta ki baduk ki basuk kam tam kumplio sungo no presiden circle ba abangi don menta kumkari hibarok kawai pada ka partai satelat hakata ka lockdown lani kata ka jing bakhang khop kemut ka bangin suhap ngin nama su ban yami sani satai bar la khanglat ban menteri ban kata ru oi tingi i menta balang ba ki bor sansar ka sedang penjun sore kata balala ban lek ban tre ban kata tretan ka wai ka bangirim kan mau kalong bangi hab banda bot perking ba ya ki kendon kiba ka sarkar ka pथा kani kadi ka jing kai ka babha ka ba ngisu thu namar bakani ka jing pang ki start ki bawat bani aki ong ba ka state ba ban pur lada ngimla ban penia jangai tikat kum ki kendon ki bak sarkar ka pथा ngatrai pilayo jing kai menteri ru ngatrai haka por ba deputy commissioner jong Southwest Kasils khot ka jing yalang tip bai kata ngamar petien ru bai la ju ajeng kai piru asunong bakumno ngin ya maintain ya kini kijing tha khanang bangin laj na kane ka jing ma ka basar kai